Menteri Rambak Kejela Konrad ke Sangma ula perbenaya ke Kyrpad jingarap no senyang na paidbah no snong jong Kejela na kebenta ben a jingarap shah gitu ki lanot ki bela syakta na ke jingsha pynjulor badang shen ha ke jingshlei besyerke kebelak tak jor kamtam ya karilum garu kani ke jingshlei kelak tak jor ya ki babun ba ki long ying long sam ke jingsha pynjulor jong ki babun ba ki ying ki sam ki jingri jingdum ki jingthong jing tabat ki wei Napdeng ki khatway tiligi district jong Kejela Meghalaya ka West Garo Hills but South Garo Hills kidai kebela syak tak jor ha kani ka jingsha pynjulor ha ki buar ke Mariang kata kebela shimru ya ka jing im jong ki khat nyongot ki beriau haringkat ka jing pynjulor ke besyerke ka wei kalong yeng barok ka wei kala syak tap ha ka jing tuak khendo wei ukpa bat khun samla jong u kila syak rong no ha ka umsaw bat lai pateng ki kenthei kila syak pendu jat no da ka jing tuak khendo Ki para jongi keladan hapring ke jings ir bersyakta ke bajur na kani ke jing syak pynjulor ki balawan jia namar ulabba laong chief minister habak dau halor kani ke jingjia syak pynjulor besyerke ka jingno senyang ke jongpi kalong ke bakong san ban penyo ya kila jingara bat teipat ya ke emlang saklang ke jongi ringkat lang nginla ban penpai biang ya ke jingkermen bat benyale persya hapring jong kani ke jing benrap ukonrat sangma ki jing batai benia halor ki rukam no senyang Kerteng Jongka Bank, State Bank of India, Standard Secretariat, IFSC code SBIN 0006320, account name Chief Minister's Relief Fund, account number 386171864005. Ya ki jingtip ki bakham bania philapan phone shaka office jong Chief Minister ha uniu number phone 0364 2224 282, fax 0364 2227 913.